Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kameglia Poultry Farmers Welfare Association kabalong ka kunhon jeng samla ki bayang halaki jong ki kijat da ka baseng ya ka kamri bat khais yar ha ka jing kundo yu sembut menteri rang ba ka jela wa preston tin song wa pedro ikatnat animal husbandry and veterinary ha ka arpratrek unailar arajar khat khandai kala dawa ba ka sarkar jela kadai banda examen shwa thik pathik shwa bakin rung shapo ka jela meglia khanang ban tep la kilong ne em ki jingri ki bakot bakhya shwa ban pnya yo ha ka jela barok hoy Presiden Jong Kameglia Poultry Farmers Welfare Association uba daminat seliang ha ka jing kran begila pathai kubor wa itho ba usembut menteri rang ba ula kular panchim khia ya ki babun na ki jing dawa jong kani ka seng jong ki ni don ki jing ki ba ngi ya kendu bangi don kam ya ka support na kaliang jong government kawai ni kita kalong ba ka jing wan tu palat kini ki siar ki ba na shabar jong ka jela ka jongi ha ka ba kam don beno ka lab ka an ka ban khang lane ka bala ban namar ka de ka interstate tingi siam jing ba om dei tangkat ta ni siam ba lengba ka jingwan kini ki siar ki banabar ki wanraru ye ki jingpang ki balai projai hagini ki snap ki ba arsnem lai snap mensuan ni ba ngim daton than kita ki jingpang to siar ni suk ni aram ha to kari khasi jongi namar kim dabun ki jingpang dan rei mata dagi jing yai lai lan palat kini ki siar ni siam ba ki siar da ka wei ka por ki yo ki jingpang ki ba thmai kadai ke transmission jung ka disease nagi wei pat ki jela de kan siam jing yang ikum ki nong risiar lada ngin island ba kasiar banabar kan wan pensapriang ki jingpang de ba akaju ka por ngimnut ban om ba nagi liang ka association ke jung ngi strict bai ki nong rap ki jung apa ka ba ngi bata ya kerkom pedon kam ki antibiotics mo akaba dala dehi ban long bandi ya kasiar ngimju aisu yagi antibiotics bahkan nom kta yagi nombam tendre ngimte pat yagi ni siar ki bawan nasabar jung ka jela ka jungi nasabar jela ki wanna du darpata na West Bengal ini ki Assam opar Assam kiket na du nantai tangi we ban ya rumdan tendre ni bagi siar jungi ladan tang naum sning hayo ni ba likely kan don ki bayam namar ngimju pendan kam gino ki chemicals ni perkhat yagi nombam kiba hagniga ri khasi gi jongi tenre nimte pat ya kabawan nabar ting kup de helor itai nongrem ni wan ban ye kendu ya lu di pisio minister balakum no bandon no ko ke check ge bakin check ya ka health condition jong itu ki siar ki bawan nasaba ba ta kaju ka por ba kan namuan than at least hakaba ngidang la ban pendap tang nang ini ni don kam ban sim nabar kat ba ka dawa ka yo kan omba baro kamar jongi kan sa dan rei ka panabar kin sim tangga panabar kan kta yangi kinong seng ya kan kam pada kaju ka por ngiwan ni ban ya kendu sa artli ki benta kalong hagwai ka kawai kalong ba ngilii ban nakalen government kala simkia hagbede bat kinong rap nadu ngimpe ka fisheries kala don ka jingirap ka support na government ngimpe ya ki livestock dairy farming kalau don ke support na government nantangi isa lembagi media press ba kalau don ru sa ke pigri kaban kin yarap kin support dan nakaliang jongi kum ki nong risiaru ki poultry farmer ngiwan ban kerpat sya ka government ba kan pai khmat lang sengi harangkap ka Jackson Ranlang jong MDC Mauti ba Charles Marngar ngiwan lang hak ni kapor nakabenta ban wan ban pan ban kerpat ya government bahkan support leming to nakaliang jong ni smutnat ban yathu angni ban nakaliang jong DP CM la simkhia bede bat kenika jingwan kerpat bejongi ya kaba ilaai ka assurance ka smutnat ya kaba in sakhat meeting no shen ya ki officer bede bat kenika department ban haju kapor i ong lada idon kam gin khotlang bat yangi kun ka association khnang ba nginla ban pnia ki ne ka kam ka jongi shakmat pe ngangit skam ba nakliang government kan simkhia
ya kaneka kam kumba nilayo ka assurance ka pasukanat na i deputy CM ngis kamru ba kaneka kam ka jungi kan putla kaban komi kaban ko aban ikran balong bai nak manta kajing wan na shaba bat check e health condition jong kini kisiar di bona shaba tingi wan direct bai mata kasni hamne ko baru deputy chief minister tenak liang jong aku MDC ru abu khmat ini kam lomba nang ni shkhmat manang ikran isu jong ki farmers ki jong poultry farmers to he kajing sisa nak liang jong deputy chief minister ru lakhat sisen ya min charge de namtip ke ege jing ikran jong ki dai nak liang jong aru kum hong ni khmat pai pa ngadon ke bentah ye ra ye ke isu ban ikran ko sikut sa